Hato ngidang la ne em ban yo biang ya ka account ka bala cha suspen ha ka free fire ha ka ne ka video ngan hikai phi ki perlok bat ngan penchai phi ki perlok ba la ne em ban yo biang ya kum ka ne ka account ka ba ong hang ne your account has been broken rules and restriction it has been suspended ti perlok kan penchai ya kini ki account ki ba yo ya kum ka ne ka notice ka ba ka free fire ka pha ya phi haka account jong phi ti bat kawai ka ong hang ni error, the account has been suspended, but kawai kawan your account has been broken rules and cannot be logged in with 30 days lani arpo sngi lai por sngi lani nyo sngi lani lai sngi ru kala ban suspend ni phi tang lai por sngi lani nyo sngi lani ti balai ka account jo phi ka long kumne ka suspend te dei ba phi penun kam ye ki third parties app ki ba phila ban install ki na play store ne na ka chrome browser te prolog ka wei ka ba ngayu i ha ki social media ki ni ki Facebook ha ki Instagram ha WhatsApp te ki bon ma ki brio ki pa post se kum ki ni ki notice ka ba ka free fire ka pha te bat ki pani ki ba ki ni rape ki ba kin le kum no ba ki yo ikum ka ne ka notice te don ki ba batai ki ba ka dei na ban pa phi penun kam ye ki ni ki third parties app hoi ka dei ka ka ba ki penchai ba teng teng ru ki ong ba ki dei na leng ba jung ki ni ki mo ki ni ki app ki niko kum skin tools tingan penchai phi yo skin tools tingan parla banong namar menta la sau benai mentang penun kam nu skin tools haka account jonga rei nga klempat yo ikum kane kan notice mo ti ya kata ngai thu hok e phi la sau benai tam mentang la penun kam nu apps nu apps skin tools rei hadu mentaru ngampat yo e kan notice ba ka cha ban ni ka block nga ya ka account jonga ti menchua hoi nga penun kam niko menchua nga ju install yu nga ju penun kam yu te hadin pat ka ai nga tang hadin si tayo kani artayo kumtu nga penun kami niko te kala ong nga your account has been broken rule kala ong nga kumni te hakata kapor te ngala aku slide ba kamen sim ba enla syu kumno na mar ka jing bakla kawan te ngala persang wan jing tip na ki contact support jong ka garana ba khnang bangan la ban plie biang ya kene ka account jonga te pat ha ka por ngala pik way ka option ka badon ha ka de ka help center te ngala ban report ya ka da ka ba nga report ya ka free fire garuna bakan plie no ya kene ka id na ka jing suspend te ha ka por nga kerpat ya ki te ki ha ka por te nga send ya ka message leng ba ka mail te nga kontak ki te haka por te kin reply nga haka por ka biang tang sos ngi ki reply nga ya ka message te tang sai le yo ya ka message te ka oi nga philala ban play ka ka phila ban login te re jing ma ka long ba nang nei khmat phim dei chu ban pen kam ki ni third parties app ti bat haka por nga la no ban play nga la yo biang ni ka account ka ba long kum ni ka account juga menchua kalong gumne tang ba menta pat kala long namar nga support leng ba kini ki help center jong ka free fire ti ki members no ki mom nang ki member jong ka free fire garana ti perlok ngai phila sngotu la ne mla lada pren kam lada ka free fire phi ka ip kum kini ki tips mo kini ki notice ki ba phimla suban play ka game ki namar ka ong hang ne suspend lane broken rules na kata daw ko ong phi ne tilada kadandon ka ka help phila ban kontak ki da ka ba pinyon hang ka help but dor ki account ki bom don chu ka help ki don tang ne error tilada phio ya kum ka error this account has been suspend kemut phimla chu ya ka account ban pin login ya ka account jong phi te pila sngutu pila shai bha te lada phim chai snubha ko comment harum jong ka video ngan sa reply phi te
kamut lada kanika account yung phi kalong kumne kumba kalong hangni your account has been broken rule and restriction ti phila ban support iki da ka ba click hak ne help kana pendap ya ki kerteng jong phi ya ka id jong game jong phi ba screenshot ya ne screenshot pin pha ya ki ti bat khamtam ya free fire id jong ka game jong phi bat ka kerteng jong ka game jong phi ti hak next video perlok nan hi kai phi kumno ba phin le kumno phin pendap ya kini da ka ba phinyon hak ne help nan hi kai phi hak next video so bhaban share ya ka ne kai video Syaki wegi perlok bat subscribe ya kaneka YouTube channel man kasmi ngan mon rai phi ki video ki ba aji kai phang ka free fire bat Facebook WhatsApp Instagram ri wegi ki video ki bangan sa upload nang nei shkmat ti ngangai philas ngo thu ba balai ka account ju phi ka ba ni phi ne balai ka Facebook balai ka ne ka account ju phi ka suspen de na bar pinon kami third parties app kum ki ba phi install na Play Store but na Google ru jo te ngangai chene video kan pen sungu tho phi ki perlok de kublai chibon ngin sai ka du pat tak wei ka next video kublai chibon